synshar. Ngi la dep declare lypa naduh kaba jer kyrteng ïa u ba un dei u long synshar. Te ïa ba ti shi em mo, ïa shithi ïong Paul sha u Titus kumta ter ter. Hynrei ïa ka kyrteng sien jong u Bah Synshar te um long ban ïakren kai. Ïa ba ïa sngap jar. Te ai khublei ïa baroh ki nongkyrshan. Ïa ki bym pat rai ban kyrshan ruh lada ki don lang hangne. Ai khublei ïa phi iwei pa iwei. Bad da kaba buh jingmut ban ïa lum lang hangne, ban kiba la kren shakhmat ban ong ba u Bah Headon um don shuh hapdeng jong ngi. Nga ong ïa phi, phai kat shaba phi phai ha Sohiong constituency, phi ïohi beit ïa u Bah Headon. Ym dei ba um don shuh, u dang don bad ngi. Ki mat ki jong u ki im. Ka jingim la lah ban leit, ki mat ki jong u ki dang im. Kaei kaba kongsan ha ka jingim ka jong u briew? Ban ïa im 150 snem, ne ba phi ïeh 150 tylli ki mat ki. Dang lah ba ïeh 150 tylli ki mat ki. Te nga kren da kaba nga don ka jingsngewskhem, ka confidence ba Bah Synshar, u samla rangbah uba la pyndep ïa ka jingpule Master na ka Department of Geography, uba la dep thoh teng ïa ki exam IAS, ka dei kumta? Lada phi peit ïa u, nga shu phah tang ïa u ïeng shi. Ba ïeng. Ba ïeng. Lada phi peit ïa ka ïeng. Ngam tharai ym don uba lah ban tam ïa ka rynïeng hangne. Ba ka vote ruh kan wan kumta beit. Hello. Ba ka vote. Ba ka vote. Ngam tip kumno ki treh ban shah ngan kren nyngkong. Hynrei nga la shu ïathuh, la shu pasiaw ïa u president ba ki dang don ki program ba ngan leit nangne sha kawei pat ka district, te kine ki nongkyrshan la jong ym lah ban ïeh ïa ki. Te hynrei kane kawei ka kyntien nga sngew nga dei ban share hapdeng jong ngi lang. Bah Synshar, ynda phi jop, ngan ban bha ïa kata. Ynda phi jop, ym dei lada phi jop. Lada ka mut artatien. Ynda ka mut, ynda la poi ka por, ka thep vote, ka jop ka jop. Ynda jop. Wat nym ong lada jop. Don uwei u briew u ong lada, don uwei u nongïakhun thma u ong lada nga jop ma nga ïa kane ka thma, lada nga ïoh rung ha ka nongbah jong phi, lada nga poi hangto ha ki shnong jong phi, hangta ngan sa leh kumta, hangta ngan sa leh kumta. U thoh da ka shithi. Uta uba jubab ïa u, u ong, lada, ha, kan kumta, lada, ong shim kane ka jubab. Te ngi ngin kren beit ïa kaba ynda. Ynda phi jop, phin nang pynkhlaiñ ïa ka thup jong kane ka seng trai ri kaba heh paidbah. Bad phin pynlong ïa ka number jong ngi ba ka nang kiew. Ngin poi 12, bad phi phin long na ka kur Thabah, Lyngdoh Thabah. Kaba phin long ba lai ban join House. Ïa la mynta, Kong Ampareen, Bah Paul, bad ban sngewbha synshar la long lai ngut ki thabak. Nga kynmaw ka don teng ka term ba ngi don san ringut. SGR Lyngdoh, Tony Curtis Lyngdoh, Bah Paul Lyngdoh, Kong Ampareen Lyngdoh. 45 ngut ngi don. Kata ka term. Tangba hangne ngan ong ka jingkhlaiñ kam shong eh ha ka jingbun pat, te ngin ïa don lai ngut na ka kur ruh la khlaiñ bha. Tangba ngim dei sha assembly ban ïakren ïa ki kam kur, ki kam balang. Ngi leit beit na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew la jong. Ngin pynskhem ïa kata. Ngin pynskhem ïa kata. Bah Rangbah Vice President jong ka circle, i kylli balei ba phi leit ban ïatrei ha ka sorkar ba ïaseng lang. Lane don kiba kylli balei phi ïa join, ïa phi ban join, phi join. Ïaseng lang. Ba join de ka mut na kawei ba dei ka jingmut. Ïaseng lang. Ka dei ka sorkar seng lang. Lada phi kylli ïa nga balei kumno, kan eh than ban batai na. Tip, ka dei kaba nga tip, kaba nga sngewthuh, ka long ba ngi donkam ïa ka sorkar kaba treikam. Ngi la buh na ka UDP, na pynïeng 46 ngut ki kyrtong sha kane ka election ba dep. La phi ong ba balei kam synshar hi tang ka UDP. Balei phi pynjop 31 ngut hi kata. Phi ong phi ong synshar hi tang ma ngi. Ka NPP ba 26 ngut ruh kam lah ban synshar hi. Ka UDP kaba 11 ngut lei kumno phi ong kumno synshar hi. Lah hi 11 ngut ha ka dorbar jong 60 ngut ban synshar. Mih jingkheiñ. Te ka jingïatreilang ka long da kaba ngi burom ïa ka mandate, ïa ka rai ka jong u paidbah jong ki 60. Ha ka por ka long 59 ki constituency. Ngi la duh ïa u briew uba trei, uba smat, uba la ai shibun, uba la noh synñiang shibun sha kane ka constituency. Ka dei ka jingduh kaba ym don ban lah ban batai, lait na U Blei long ruh nang thaw. Hapdeng kata ka jingduh, na ka poi kane ka by-election, peit pat de ka jingduh ka don, kaei ka jingïoh. Ka jingïoh nong, ngam ong ka ïoh nong, ka jingïoh jong ka constituency ka long ba wat la ma HTR um don shuh da ka met. Ki matti jong u ki im, bad ïa ki matti ki jong u kumba shor kot kubi, ym pat dei ban shah ot mynja. Em. Em. Ym shah ot mynja, bad ym pat lut ruh u ksai. Namar u dang don u ksai bteng. Ngi lehkai ka puni mynshuwa ïa u, la jan lut, la jan lut. Te u lut u ksai bteng. Ba ka kot puni kan hiar shalor, shalor, bad kham shalor. Mynta ruh ngi pynhiar shalor bad kham shalor ïa ka kot puni jong ka Sohiong constituency lyngba u ksai bteng. Ngam tip mynne ki bun kiba nga sngewthuh na ka kongkren ki kren ba don wei bang sngewthuh. Ka la jan pynmih na ka liang ka balang. Hap sangeh noh. Te la ïa mih mo. Hynrei hangne ngan ong baroh kiba ngam nym tip ïa ki jingtei ki shynrang kiba bun ki nang ban ïaleh cards. Mo. Haba ïaleh cards, ïaleh rummy ne leh kano kano ka game ruh. Ki ong ïaid blind. Ïaid blind. Baroh ki candidate na kane ngi ïaid blind. Ym tip Na Nongthymmai, ki nongïaid lain, ïoh kumno kumno. TMC ka ïalam ïa ka sorkar tu, u Bah Charles un sa long uba ar, lane uba nyngkong. Ïaid lain. Phi hangne Sohiong, phi la ïohi lypa ki guards. Phi la dep ïohi lypa ki guards. Phi la ïohi ka UDP ka don hangno. Ym donkam ïa peit, ïa lain shuh, namar lei, ka long sien, la dep ïohi lypa. Phi la ïohi lypa bad phi kyntait. Te ka shong ha phi. Bun ka por. Bun phi la ïa donkam mynne. Hynrei, lyngkot, shuwa ba ngan shong pynpaw, nga ngeit ba phin pynpaw ïa ka jingburom ïa ki nongmihkhmat jong ma SDR, ba nyngkong, ba ar, phin pynpaw ruh ba phi don jingkyrmen ba u sei pdeng ba synshar. Ha ka jingsngewthuh jong nga, peit bad ka rynïeng, peit bad ka qualification, na dong sha dong nga ong ïa u kham khor shuh shuh une u mynja uba mynta. Ai ngin sarong ïa kata. Nga sarong ngan ong ba nga dei tynrai. Tynrai ka shnong nangne na Sohiong. Lada phi kylli ïa nga balei phim ong Thabah, ngi dei na ka ïing ba ha kita ki por ki ïalong Lyngdoh, ki ïa Lyngdoh. Te hynrei baroh phi tip Sohiong ka dei ka kyrteng jong ka constituency, hynrei shabar jong ka constituency ruh haba ki briew ki thied Umsoh sha kylleng kylleng, ki ong ai kato ka Umsohiong. Ka Sohiong kam sahkut hangne, ka dei ba shabar sha ri India ki ong leit wad nangno nangno Umsohiong. Ki tip. Haba pyrthei ka tip, tip sa ma phi ki trai. Sarong sa ma phi ki trai. Ha ka bom! Ha ka bom! Ha ka bom! Khublei shibun.